Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. How's it? Nice to see you. Are you fine? I'm trying. As always, you're the best. I'm trying to be as you, you know it. Excuse me. How's it? Nice to see you. Are you fine? Ka ktien Hindi ka la sdang ban shu thied ha kylleng ki ri ka pyrthei. Ba ki don bun bah ki briew mynta kiba kren ïa ka ktien Hindi, kum ha US, UK, Australia, Canada bad kiwei pat ki ri. Ka samla pule na ka ri Croatia ka kren tiak tiak da ka ktien Hindi. Kane ka samla kaba la tip kyrteng kum ka Karla, ka dei kaba dang pule ha University of Zagreb bad ka pule ha ka Department of Indology. Kane ka samla ka la ïathuh sha ki lad pathai khubor ba ka la kren Hindi la bun snem bad ka kham tbit bad kham sngewtynnat hi ruh ban kren ïa ka ktien Hindi ban ïa ka English. Kane ka samla ka la leit ban pdiang sngewbha ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ha ka sngi ba u wan poi ïa Croatia na ka bynta ban ïakren ïa ki kam kiba ïadei hapdeng ka Croatia bad ka India. Shuwa ban leit sha Croatia, la ïohi ruh ba u Modi u la ïakren kai bad ïakhublei bad ka Myntri Rangbah Duh jong ka Italy, ka Giorgia Meloni, ha ka por ba u dang khreh ban mih na Canada, na kaba u wan ban ïashim bynta ha ka jingïalang jong ka G7 kaba long ha Kananaskis jong ka ri Canada. जी, मेरा नाम कार्ला है और हम सारी आ गई यहाँ प्रधानमंत्री मोदी जी का स्वागत करने को और हम बहुत खुश हैं। ये बहुत बड़ी बात है, सिर्फ हमारे लोगों के लिए नहीं, लेकिन पूरे देश के लिए। और जी, हम बस इंतज़ार कर रही है अभी, हम देखेंगे क्या होगा, कैसा होगा, पता नहीं। आप लोग स्टूडेंट्स हैं? जी। कहाँ पे? ज़ाग्रेब में, विश्वविद्यालय में, इंडोलॉजी डिपार्टमेंट। आपने हिंदी बोलना कब से शुरू किया है, कब से सीखा है? बहुत सालों से, बहुत समय बीत गया अब तक। You like Hindi speaking? जी, बहुत। अंग्रेजी से ज़्यादा। ये इंग्लिश भी ज़्यादा पसंद नहीं है, हिंदी तो। From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.